Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hot kadi kijing hisaba kani ka sarkar hapo kajing alam jong sama kam lan simkia hakabadi bat kajing sya siap kejong u pa cheris dafil thank you now boleh hadin baka one man inquiry report about justice wifi ula penmi ya katu kajing lap lane ya ka report ban ong ba kata kel timuan kala le palaput bat kala penun kam bakala ya kebor excessive use of force but ulah keren ro ya shibun ki bakadau ya kajing bakala ti habak inquiry kala lap ya kata kajing bakala ka baron kam kalong bak sarkar kan pensitom mi kita ki breu kat kum kaan hari ka basungsi kalong ba haduk mentangi lap bahkan ni ka kam kala sakut no amtu naduk bawan ra ya ka report kala sakut kala don kajing persyang bandili ban bu ya ka report ka public domain ban hadin bala bu ya ka report ka public domain ngim sim yo i bahkan don kajing sim khia jong sarkar ban le da ka batik ya ka ni ka kam ka bolong persya ya ka hok long beru memberu ka basungsi isu kalong ba habang ipek ya ki statement ke ba u menteri rang ba u ai kalong ba ikba u penkesan penban ya kajing subah bau ba ceres u penthai bom u penthai no penthai ngingem tip ya kata naw boleh kajing kasari kampat semlayo ban bisar ka ki tenat inquiry jong ka police department kim semlayo lat ya kaban keli jing keli lane ban thokit no ba ceres borok kini kijing keno kidang dei tang kijing mundur kijing subah na boleh kaying kasari kampat semlarai rem berkat kum ka anjong kor India borok nyetip ba ya ubriu bompat semlarai rem udang dei ubriu baluli tiban ban ong ayak mangin pediang no ya kita kijing subah ban benom pensitom ya kita ki pulit ke beli siat ya ubriu ka dei ke bangim nom lah ban pediang dalili rem tinggi kentu ya ki pajba ano sosnong ba bangin kan mau ya kaneka mat ngin kan mau ya kaneka isu hakapor bangi thep ya habot ke jong inoblei ladang yo ya kum kini ki menteri rang ba bat ya kum kini ki nong mai khaman ki bomnut watang banwan ra ya ka jing bisar ka bahok habasha thambor habasha set ya ubreu kan poi ka por le se kalong ba shibun ki mensim ki bakodor haka jela ki bor jong ka an kin siat yap kin shim jubor kin khat jubor bat nginum yo ya ka sensar kadar ka basuk ti haba ka babek ka bayaj bej ka bomno siliang ti ladang yo ya ta ka bisar ka ba hok lada sya thambor ki breu lada sya haki bor jong ka an kalong ba kan sashumi betang ka jinga ki bat ka huri hura haki senam ki banwan ti kum tangi kentu ya phi ki pajba bej bangin bu ya kene ka mat kum kawe na ki mat kum kawe na ki thong jong ka jam riu ban pentikana ba ki breu ki bala sya thambor haki bor jong ka an kum ba charis bat ki we kin yo ya ka ya sensar ka bahok bat ban yo ya kata ka sensar ka bahok ngila kolong satang lada ngim sya ya lam bakla haka pisang ngim sya elam bakala kiat ngim sya elam bakala hakino kino kibor haringin jip ya kita kino mi khmat ki jongi da ka jing tibru tiblei bat da ka hok kasot ya ka ba ngingingej ba da ka ba nginang banjit da ko pensiono rim kini ngin yo i ba hadin habut nginom yo hadin habut kanom don su kum kan ni jing sya thambor kibriu lan ki parado parasnam ki jongi haka jela ka jongi hi berokoi saki wei ki moh kat antu moh Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela